Kasngi nakaliang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association hadin ka jing sngap man jong ka sorkar jela halor ki atli ki mat jing dawa jongi ka banongkong ban pelai ya ketulop padang sa jongi san banai kata jong banai February and March jong ka financial year jong ka last financial year 2021-22 nang ta jong current financial year 2022-23 jong banai April, May and June kabaar kaba nakaliang jungi dawa ban penkiu lani enhance ya ketulop jungi kinohikai SSA kumbala omentan hadin baka ngimyo kano ka respon nakaliang jong ka state government menta kasngi nila yolat bani kendo i honorable governor ban pensngeu hai yakini ki atli kimat jing dawa jungi ban ngila kerpat ro i ban nakaliang jong i ba in tuklar lem hakpai dei batane kabenta nang bangi nakaliang jungi kinong kasi in yo ila ka jong kohok ya ka jing ya kren jungi ba di honorable governor hang tu hi hakmat jungi ila phone yu honorable chief minister Conrad K Sangma but ila kali na iba ka ai mo nakaliang jong ka state government pilale ka bai dei bat kani ka issue jong kini kinong hikai SE ki bala don menta hang ne capital city ban protest mentala south ni climate te nakaliang jong i honorable governor ila tha yung honorable chief minister Sir Conrad K Sangma bamari po si Shillong uday ban address no ya kani ka issue ban settle once for all kata kalong ka ka ba nakaliang jong i honorable governor ila pensngeu hangi yang ka ba ila kren ba i honorable chief minister ba ila pentip ru yang nakaliang jong i governor ba i honorable governor ba i honorable chief minister kung ba kalong menta imdon ha po Shillong idon siya po tura bat ila ong ba nunun la shy in sa one kai kumamantan ban ila ban address ya kani issue ban settle on for on nakaliang jong honorable governor ulay yato yuringi ba la shy un sale Delhi diha kabay day bat kani kabenta mo kaba nakaliang jong ka state government ka ong ba kasa kani ka ad hoc bat first installment tingila kerpad yu honorable governor ban nakaliang jong uru un sngobhaban penyakren lem sa Delhi hapo ka Ministry of Finance pagkumjur hapo Ministry of Education Government of India bahkan pelai peloy ya kani kasong pisak pada ad hoc but first installment na kapenta jong ka state Meghalaya de bat kata kam dei ka jing keno kadi ka jing sisai kani ngi kren ya ka last financial year kata kade jong financial year arjar apuwei apuar te hakpai dei bat ka last financial year nakaliang jong ka central government kala de pelai lut ya kasong pisa ka bakala ay ka commitment ban pelai syaka state Meghalaya TPE kata kepisah ke pelai na government of India bat kasong pisah ke pelai at hundrutrik jong upnai March jong mentau snem nakaliang jong ka state government ka gila pelai 3 crore kabadai ka additional fund kabaki hap bon naka state katkum ka cupping norms jong ka sama kra shiksha abian na bentaban siu ya tulop sengi kinon ka SSA tikani kapisa paro armo papalai na government of India pat na government of Meghalaya kamdap pura ken ban siu ya tulop sengi paro khatar banai ka sudah sipu banai pat ka sateng sa ini yar banai tika daw balai ba ini yar banai ka sateng kalong ba ka government of Meghalaya ka claim pelai lut ya tai additional amount badai ban siu na ka state budget ka bala pot sispa saw crore nakata ka sispa saw crore ka pelai tang 3 crore hak aprudutrik jong benai March arjar apawar bat ka bat sa saw crore jin bakala pelai baro sispa saw crore ngin on face kanai ka problems dan ka pending service jong last financial year katulop jong ikanom sa jong benai February and March henry ngimtip na kai kadaw mo Chief Minister Badon Prom jingi Sir Conrad K Sangma who is in charge of the finance tharai utip khamha nakai kadaw ba upat sa ya kanai kapisa saw crore kabadai ban pelai syapo education department na kabentaban siwe katulop jingi jong nai February and March hadin ka jingi kedu jingi badulat mo ngisum ba ka jingi kedu jingi badulat kalong positif henry wat la kataro ngindang song ba yang teng ngindang continue ya kadharna ngin update adu banakaliang jong UCM unsim initiative haka bay day bat kanika jing dawa jong